nga dang pule na kane ka bynta jong ka ktien jong U Blei, ka wan kynsan ka jingpyrkhat ha nga. Balei une u Joshua u leit ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai? Balei um buh da kawei pat ka kyntien ha ka jaka jong kato ka kyntien shakri? Lada u buh kumne ka long, lada u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin ïeit beit ïa U Blei, kata ka long. Hynrei u khlem buh kumta. Phi, u khlem ong kumne ruh ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin ïai ngeit beit ha U Trai. Ka long ban ngeit, ka dei kaba dei. Hynrei u khlem buh wat ïa ka ktien jingngeit. Pynban u buh ïa kane ka kyntien kaba u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Haleluya. Phi tip, haba u buh ïa kata ka kyntien ka mut kumne, u khlem bakla haba u buh. Ka don ka meaning kaba jylliew na ka bynta jong ngi ki khun jong U Blei. Phi shakri ïa U Blei, ong U Blei, da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh. Lada don na pdeng jong phi ki bym pat shakri ïa U Blei, nga kwah phin buh ïa kane ka thong mynta u snem ba phin ong ha lade, ngan shakri ïa U Blei. Lada don na pdeng jong ngi pat kiba la kham shakri ïa U Blei, nga kwah phin buh ïa kane ka thong ba nalor kaba phi la shakri ïa U Blei, mynta u snem phin leh kham bha arshah. Haleluya.